Hadin ka jing penjen surya ka khangdam ka jingya jingyeng ju ki kaliru la pelan pat ki pat baru la pelan nadu ki skul hadu ki orchestra kam bapher ka jing dheng kaliru kala long shaba palat hadu ki bami let shaki kam ki jam ki sakut lut tang halenti bar wat ki kali kit nong pangru kim nat ki ka dau ba jo ka jing dheng kali